Ay kublei ya pi ki prabngai baro haga ne ga balang ne mauprem long ko we ni ki balang ka badon ki dakishin jong ka jing i shat i khlang i kot i khia kata ga de ga we ka ba ka mensim hanga ka penpau ba ka long kum ta bat kum ba ka pau kum ta nga don ga jinget kan yai long kum ta bat nagane ka balang ngin yo i sibon ki jingkar khu ki ban mi ha ki sngi por ki ban wan hagane ka janmit manta shwa bangin ya sloi ga tin ga jong play nga kwa ngin yar wai ka wai ga jirwai nda ka jirwai shemen sim hi rengkat bat kindigi samla ki bawan rengkat bat nga ngin yo ban ya rwai lang gane ka por kane ga jirwai san spa lai kabala day gajing ruwai kabala shna day pastor JS Naitang ba Jackson Naitang way na kinong tre jong ka balang i pastor rangba i bala shong tai chow try ba la long way na kinong tao jirwai ba ki jirwai kabala tao ma i ki la don sibon bat ngitip ba ilong way na ki nong thao jirwai jong ka balang ki ba ki jirwai ka bai thao bon sen ki pen pau ya ki jiele ha ka jing im jong breu kene ka jirwai bing rwai man taru ka pen pau kum ta kum ki nong yele thma ha ga ne ga jing im ka bagi don ha ga ne ga pathai ma i lachna southly ki jirwai ki ba don ha ga ne ga jirwai shaman sim ki lompa jongka balang mansua man ba mi ki jirwai thmai ki la prung ya ki jirwai hagani ka jirwai shemansim ka sedang nei barit man ki snem man ki sausan snem la kan tiu ya ka ban la pen rap ya ka ban la pen ben ya ka kum ne kum ka long menta kala point ris pa prapoar te nadu ba kan ni kapateng ke bala poi kan ni jirwai ris pa prapuar am sham la pendrong su ye ke jirwai jong kinong thau jirwai inong thau jirwai jong ka balang ke jong ble ke mi na go ke por sok ke por ba ke jirwai ke ba kodor rei sham la pendrong ye ki klematatin kampat I ke por Nela dala I kapor wat unong thau jirwai kumu sangki u balapau kum nong thau jirwai tang marwai thau tiki hajar ban pelong ya ka wai ka buk sausur temangi kat ka balang jungi kala dei kapor la daki long pa kala I kapor ban le kum ta ki jirwai shaman sim ki bau bleu la ai ha ki para benget kan jendal bha ya ka ban bu ya ka rengkat haga ne ke jirwai shemen sim mar ke jirwai ke bau bleu la ai ha ki breu jong u ki dei ki jirwai ki ba shemen sim shisha ha ki por ki ba manchwa ke jongi ba wal ba joy ba mur bat ki wei wat ke jirwai jong ki wei pat ki para kristan jongi ki penrung hangi kadau kalong ba ki kwa ban yo ki jirwai shemen sim kabaki wedo kilashna mrei kala dei ka por ladangi lumlang tanggi jirwai ke bla thao de breu jongi rengkat bat ki ban penrung thamai kin dalar ben kam krau ban ya kani tangki jirwai ke bla thao de ki breu jong ka barang ki bau bleu la sei tinya ayu yu bleu na kam ta kata mentang jirwai sans pa lai kene ke jirwai ke bala shna di ba Jackson alek ning samla khot phin yarwan chinis ma lebra lai ngot bahap lai rwai lang jirwai shem sim thi de pan ba ke rwai lang la hapek tu jirwai biang nado basdang hado bakut ki kenten jongka ki khia sibona ki papen pau ya ka mensim jong ka jingale
Hatma kajing sama ganjatun gandang mareste hajing petron dan sushanyastem haudan jing slur bangsa kajing jong nutrai nan pong chen chen kan wai no da jing ya let ma han ka kan sen sha lem ba na u kai jiu long han ta har den jing pen shoy pok ka den ku Shanyastem Tamhana Utvai Shen Shen Kajin Shai Nashem Hanta Shen Shen Kan Wai No Lajin Yadet Ma Hanta Kan utrai jilam hamta hajing jambaro sabrang mandang ngan playu jisu ngan bangale nem still banyaten jumai lanpe Shen Shen kan